khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U tyngshop ki phlim Bollywood u Saif Ali Khan u la mynsaw hadien ba uwei u runar uba wan rung tuh u la dung ïa u da ka wait haduh hynriew sien ha ka ïing jong u ha Mumbai ha ka por mynstep jong ka 16 tarik Jymmang, ong ki heh sorkar. U Khan uba dang 54 snem ka rta, uba dei u kurim jong ka puran ka Kareena Kapoor Khan, u la shah sumar ha hospital bad u la donkam ban shah sumar hadien katei ka jingjia. Katkum ki khubor ba la pynmih, u Saif Ali Khan u dang ïohthiah ha ka mala kaba 11 jong ka ïing jong u kaba don ha Bandra West ha Mumbai, hynrei u kyndit thiah na ka jingsawa kaba u la suba ïa ka jingwan rung u riewsniew. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por ar shiteng mynstep jong ka sngi Palei. U Saif u la ïeng, u la ïakynduh ïa u nongwan rung tuh hapoh ïing bad ka la mih ka jingïaleh. Utei u nongwan rung tuh u la dung ïa u Saif hynriew sien da ka wait bad u la phet krad noh na katei ka jaka. Hadien ba u Saif Ali Khan u la mynsaw jur, ki pulit ka Bandra ki la ïoh phone ha ka por 3 baje mynstep. Kumjuh ruh ïa u Saif Ali Khan la shah pynkit marmar sha Lilavati Hospital ha Mumbai ha ka por lai shiteng mynstep. U Doktor Neeraj Uttamani, COO jong ka Lilavati Hospital, ha ka kyrwoh khubor u la ïathuh ba u Saif Ali Khan u la shah dung ha uwei u briew u bym lah ban ithuh ha ïing jong u ha Bandra bad la wanrah ïa u sha hospital ha ka por lai shiteng mynstep eiei. Lah ban kdew hangne ba ïa u Saif Ali Khan la sumar da ka kynhun ki doktor ba la ïalam da u Doktor Nitin Dange, u doktor ba sumar ïa ka khlieh, u doktor pynba briew, u Doktor Leena Jain, u doktor pynhiar mynsiem, u Doktor Nisha Gandhi. Na ka liang ki bahaïing ki la ujor ha Bandra Police Station pyrshah ïa uwei u briew ba wan rung tuh. Haba la ujor ejahar, lai ngut kiba trei ha ïing jong u Saif Ali Khan ki dang shah tohkit ha ki pulit. La bthah ïa ki pulit kiba peit ïa ki kam runar jong ka Mumbai ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba ïadei bad kane kaba la thaw hynñiew tylli ki kynhun ban thwet ïa une u briew. Ki pulit jong ka Mumbai ki suba jur ba une uba wan rung tuh ha ïing u Saif Ali Khan u lah ban don jingïadei bad kiba trei ha ïing jong u, hynrei kin sa lap ïa ka jingshisha ynda la ïaid ïa ka jingtohkit. Kum ban shu pynkynmaw, u Saif Ali Khan, ka Kareena Kapoor Khan bad ki khun jong ki u Taimur bad u Jay ki dang shu wan phai na Switzerland na ka bynta ka shuti snem thymmai.